Haka khatlai tarik unai tung araja arpusau ke anti-narcotics task force jong East Coast Hills District Shillong kalayok ban kam saungut kibri kibadai ki bar Jylla na fire brigade bat kabahap haka Longkmie police station haringkat Drok Heroine. Nakini ki saungut kibri ki pulet ke anti-narcotics task force kilalap bagi ket bat life south li senduk sabon ki badan yau Drok Heroine ki bah jingkia kalong South Park hatway point kendai gram santli ki mobile phone bat kiwei de Atiar. Kini kibala syakam ki Kynthup yo kai Kyrwoh Hendru Ars nam karta ka Gracie Dauman Saupo nam karta ka Phoi Nai Lam Kip Jen Life South nam karta bot plal cha khong sai Life Voice nam karta. Yakini saungut lapan ngat mukodama ha Longkmie police station hapok ki kendon 21C/27A/29 NDPS Act bat pentip bagatanat pulet kandang petangi ke jing token ong ka Kyrwoh ka balayok pediang na ka office USP City. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.